Ki nongïalam ka Synjuk ki Nongsynshar Shnong ka Bri u Hynñiewtrep ryngkat ka Synjuk ki Rangbah Kur ka Bri u Hynñiewtrep ha ka 7 tarik Nailar ki la kyntu ïa ka sorkar jylla ba kan ym pynlong aiñ ïa ka Khasi Hills Autonomous District Regulation and Administration of Land Amendment Bill 2026. Haba buh ïa kane ka jingkyrpad ha khmat u Myntri Rangbah ka jylla u Conrad K Sangma bad u Symbud Myntri Rangbah ba khmih ïa ka District Council Affairs u Bah Prestone Tynsong, ka Synjuk ka la aiti ruh ïa ka dorkhas bad ïa ka jingpynbna kiba ïadei bad ka jingbuh pud halor ka jingdon jaka. Ha ka dorkhas, ki nongïalam ka Synjuk ki la pynpaw ba ka KHADC ha ka dorbar kaba la long ha u bnai Jylliew 2026 ka la mynjur ïa ka Amendment Bill 2026. Kane ka amendment ka la weng noh ïa ka kyndon 16 jong ka Principal Act 2021, kaba donkam ïa ka Executive Committee ba kan ïasyllok bad ki dorbar shnong, dorbar raid bad dorbar hima shuwa ban buh pud halor ka jingpynbeit ïa ki jaka puta, ka jingai bynta ne ka jingpynbynta ïa ka jaka raid. Ka kynhun ka la pynpaw ka jingsngewkhia ba kane ka amendment kan pyntlot noh ïa ka bynta jong ki bor treikam tynrai kiba la ïaid pateng la pateng bad kiba long kum ki nongri nongsumar ïa ka synshar khadar tynrai. Kane ka la wan long ruh hadien ba ki khlieh nongsynshar shnong ki la pynlong ïa ka jingïalang ha ka 7 tarik u Naitung ha Shillong, ha kaba ki la shim ïa ka rai ban pyrshah ïa kane ka bill. Ka kynhun ka la pynpaw ba kane ka bill ka ïaid pyrshah ïa ka jingmut jong ka Principal Act bad ïa ka riti bad khyndew tynrai jong u Khasi ne Khasi Customary Land Tenure System. Ka pyntlot ïa ka nongrim jong ka jingïatreilang bad ki bor sorkar bad ka khanglad ïa ka rukom synshar paidbah. La mynjur ïa ka khlem kano kano ka jingïasyllok bad ki dorbar shnong, dorbar raid bad dorbar hima. Ki la kdew ruh ïa ka KHADC Order Number DCRBF 13465, 2026, 14161, 11 tarik June 2026, kaba buh pud halor ki jaka raid khlem da bud ïa ki sienjam kiba donkam ban ïasyllok kumba la kdew ha ka kyndon 16. Ka la ong ruh ba ka notification ka long kaba la leh be-aiñ bad kaba lah ruh ban lam sha ka jingkulmar jingmut hapdeng u paidbah. Na ka liang u Myntri Rangbah u la ban jur ïa ka jingkut jingmut jong ka sorkar ban ïada ïa ki bor treikam tynrai, ka synshar khadar tynrai, ka hok jong ki trai muluk halor ki jaka puta bad ka jingai pateng ba kyrpang jong ka jylla ha Meghalaya kaba leit sha ka kmie. Ka kynhun ka la pynpaw ka jingsngewnguh halor kane ka jingïakren kaba ai mynsiem.